Ka kynhun jong ka National People Youth Front Pynursla Block hapoh ka jingïalam jong u Bah Rapborlang Shangpliang, uba dei u President ka NPYF Pynursla Block, Bah Rahbok Tynsong, Advisor, Bah Shanbor Kharbudon uba dei u dkhot, bad Bah Louis Khongthaw uba dei u Working President. Hynnin ka sngi ka 21 tarik u Naitung 2026 ki la hiar ban jurip lang lem bad ka kynhun jong ka bor synshar jong ka Pynursla Subdivision, ki heh company jong ka NHIDCL bad kiwei kiwei. Shuwa ba kin jam sha kane ka jingleit jurip ki la shong jingïalang shuwa ha IB Laitlyngkot bad ki la ïoh ban ïathir jingmut bha ha kaba ïadei bad kane ka surok. Haba la kylli ba halor ka jingleit tied jingkhang ka NPYF Pynursla Block ha kiba bun ki liang kynthup ïa ka jingtied jingkhang sha ka bor synshar jong ka Pynursla Civil Subdivision ruh, ka la dei ka jingpynshah shkor ïa ka jingud u paidbah kaba la ktah ïa ka ïap ka im. U Bah Rahbok Tynsong u la bynrap ruh da kaba ong ba dei ban weng noh shuwa shipor ïa ka jingsngewliang kaba la buh ha khmat eh, ka NPYF Pynursla Block kan ïai trei lang lem bad phi ki paidbah ha ki jingeh kiba bun. Na ka liang jong ngi kum ka NPYF jong ka Pynursla Block, ryngkat ka jingdon lang bad i Bah Rahbok Tynsong, ryngkat kine ki nongïalam ba khmat jong ka NPYF, hadien ba ngi la ïoh ïa ka ban ïa don bynta lang ha ka joint inspection ïa kaba na ka liang ka office jong i SEO Civil jong ka Pynursla Civil Subdivision, i la khot ha kaba ngi ïoh ïa ka ban ïa shong hangtei ha IB hangtei ha Laitlyngkot. Bad hadien ba ngi la ïoh ban ïa kren bad ban ïa pyni jingmut ha kaba ïadei bad ka jingeh jong ki paidbah jong kane ka thaiñ jong ngi, ha kaba ïadei bad kane ka surok, na ka liang i SEO Civil, ha ryngkat ka jingdon lang bad ki heh jong ka NHIDCL, ki officer na PWD, na police station, bad na kiwei kiwei pat ki kynhun, ngi sngewkmen ba na ka liang i SEO Civil i la kham kren tyngeh ïa kane ka company kaba pyntrei ïa kane ka surok, ha kaba na ka liang jong i SEO Civil i la pynsngew ba i la ai da ka order ïa ka company ha kaba dei ka bynta kaba don ka jingdkut jong kane ka surok kaba don hangne ha Rum Laitlyngkot. Bad ha kaba na ka liang i SEO Civil i la ai por kumba ar sngi ba kin leh ei ei ha kaba dei. Bad katei ka bynta ïa kaba ka surok ha Rum Laitlyngkot ka dkut. Bad hadien nangta ngi la ïoh ruh ban ïa lang ter ter naduh nangtei na bynta ba dkut ka surok shaduh shane sha Mawlieh. Bad ngi la ïoh ruh ban ïa peit lang ha ki bynta bynta kiba don kane ka jingtwa khyndew, bad ha ki bynta kiba don ka jingkham ngiah lane ka jingkhim jong ka surok ha kaba lah tang ban ïaid tang kawei kali lane single lane. Hynrei na ka liang jong SEO Civil ryngkat ka jingdon lang, ngi la ïa ai jingmut bad ngi la ai da ka order ba ki dei ban pynkhuid lane ban clear ïa katu ka landslide lane katu ka jinghap khyndew ha shilynter jong kane ka surok naduh nangne na Mawlieh haduh hangtei ha Rum Laitlyngkot. Bad ha kaba dei bad kane ka jingïakynduh jong ngi bad ka jingïoh jong ngi ïa ban ïa don bynta lang bad ka ïoh ïa don bynta lang ka joint inspection, ngi sngewkmen ruh ba ka kam ka long kaba seisoh ha kaba na ka liang i SEO Civil i ong ba in sa pynmih noh shen ïa ka notification ha kaba dei ban pyllait noh ïa ki kali baroh shi sngi ha kaba ka mut ba yn don shuh ka jingkhang kali. Ha kaba ïa ki kali naduh kine ki light vehicle, ki kali tourist, kin lah ban pyndonkam lane ban ïaid baroh shi sngi na kane ka surok, na kane kaba ngi pyndonkam mynta na surok jong i Bah Khring. Bad ha kaba dei pat bad katu ka bynta kaba don ka jingdkut ka surok tu, ha kaba donkam ban don ka diversion lane ban shna softway ha kaba dei bad tu, ïa katu ruh i la shim khia bad i la ïakren bad u company ba dei ban pyntrei kane ka surok ba kin leh noh kham kloi katba lah khnang ban shna noh ïa ka softway ha kaba dei bad katu ka bynta, khnang ba na ka liang ki kali naduh ki heavy vehicle ki lah ban pyndonkam ïa kane ka surok. Bad na ka liang jong ngi kum ka NPYF ngi kwah ruh ban ong sha phi, ban kyntu ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka thaiñ Ri War jong ngi bad ïa baroh lang kiba pyndonkam ïa kane ka surok. Namar ba Hooid, ka la don ka jingpyllait ïa ki kali, kam don shuh ka jingkhang kali baroh shi sngi. Hynrei ngi dei ban long kiba husiar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Namar ba mynta ka dei ruh ka aïom lyiur, sa kane ka thaiñ jong ngi ka dei ka jaka ka thaiñ kaba dum lyoh. Te na kata ka daw ngim lah ban tip lypa ïa ki bor jong ka mariang. Na kata ka daw kum ki paidbah kiba ju pyndonkam kane ka surok, ngi dei ban long kiba husiar khamtam ha ka por mynmiet, ba khnang ba kan ym jia kano kano ka jingjia kaba sngewsih.